Kane ka video haduh shi klur tam views ki la ïoh ïa kane ka video. Kane ka jingrwai kaba kyrteng Ka Daw. Te ma nga ma phi sia baroh khoit, ma nga ma phi sia kiba ïeit jong nga, kiba thoiñ jong nga baroh khoit, ngin ïa peit lang ïa kane ka video ma, paidbah baroh khoit ma. Hello soh kmo ba ïeit ïeit jong nga baroh khoit, ngi la poi sa shi, ai, ba ni wa kata thong shi ïoh to. Jai. Pynbeit to. Te hooid baroh khoit ki paralok ba ïeit ïeit jong nga baroh khoit. Peit ka jinghandsome jong phi sia sia wat leh ka pyneh beit ïa lade. Peit ka jingbhabriew ki thei baroh khoit kiba peit hangne ma phi sia baroh khoit kiba bhabriew kiba handsome kiba itynnad ba iphuh ba iphieng baroh khoit ma. Haduh ki khynnah ki khyllung ki samla baroh khoit, i mei ïeit, i pa ïeit, i mei i pa baroh khoit phi sia ma, i mei i pa khamtam, i mei i pa, i mei ïeit, i pa ïeit. Nga ngeit skhem phi don ka bor kaba koit kaba khiah, ka ksah ruh ka nang mih man ka sngi beit, pyneh beit ïa lade, mo hooid nga ngeit skhem phi don ka bor kaba koit kaba khiah, baroh khoit, baroh te baroh khoit shisha ma, hooid. Ngi la poi ban ïaleh pynsoh kmo ïa kane ka jingrwai kaba sngewtynnad ha kaba kyrteng Ka Daw. Don i ma Kiki Gerot te wat leh kai shisha don ma Kiki Gerot ma. Te hooid, paidbah ka la ïoh haduh shi klur tam views kane ka video. Ka mut ka la soh kmo te ka da soh kmo te kane ka da bang ka da bang te kane ngin ïa ai beit pak pak beit ma. Te hooid paidbah shuwa ba ngin sdang ïa kane ka video te nga kwah ban ong lada phi dang ïohi ba utu subscribe button u dang saw te te mo, long re. Ehe, ngan ap beit hangne. Sngewbha subscribe noh dum dam ïa kitu ki briew bym pat dep subscribe re. Ïoh nga kyrwit u bell kumtu. Ngan ai beit u bell pak! Pak! Ngan ai beit kumtu ma. Te subscribe noh dum dam. Te ïohi ïa utu u bell. Oh, u bell mynta bell re, te ba don u jok mynta shi. Ïa utu subscribe button ba saw ai noh. Moi ba ïeit jong i Bah Nil. Pak! Adi di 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 pynlong ïa kumtu. Ai beit tak ïa utu subscribe button ma ba dang saw. Te ïa utu like ruh, utu like ruh bat u pa kumne. Thew beit da kumba thew beit ïa kaei re kaei. Pak! Ai beit kumtu ma. Sngewbha paidbah like, share, subscribe noh dum dam. Wat klet ïa kata paidbah. Sa comment ruh phi dei ne ei, phi sngewtynnad ne em ïa ka jingleh reaction jong i Bah Nil ma. Te nga kwah ban ong ruh nga ïeit phi sia ruh ka mynsiem. Ngin ïaleh reaction video ïa kane ka jingrwai kaba kyrteng Ka Daw. Ei, Ka Daw. Ka Daw u ïu ma ba ka ïoh haduh kata shi klur tam ka views te ngin ïa peit lang ma nga ma phi baroh khoit kein ma. Ki nongrwai i dei i Bah Ram Suchang, ani Ram Suchang, da don Ram Suchang te la soh kmo beit ïa kane ka video. Bah Ram Suchang bad i Balari Siewdor Ryntathiang. Te ngin ïa peit ïa kane ka video bad kiwei kiwei ki nongshna video, ki nongthoh ka lyrics ki ngan sa buh lypa hapoh description jong nga mo paidbah baroh khoit. Te kham pynslem te chol se ba ni ngin ïa sdang noh mo paidbah. Paidbah ne Kiki Gerot mo. Te producer dei Emdor Suchang. Yes. Ka Daw, kane ka dei ka film kaba, ka film mo jong Ka Daw kane. Ka music ka dei kane ka music video. Kane peit ka music video. Ta te lypa la don ma Kiki te te mo kiwei Kiki hap phet lut baroh khoit. What? Ïeng hajan. De de de. Hey. Kur mawthoh te bhabriew palat. Peit se. Oh, ma Kiki te. Wat leh ka sha. Ïa ka bym long pynlong beit te mo. Dong ki briew kam long long beit ma Kiki te. Poi mudur ba ïa nga kumne ba phin pdiang. Na ki kyntien kiba sngewjubab ba phi ai i ba thiang. Ki kular jong nga ngan kheiñ kor ngan ri da akor. Por sa khmat kin mareh stet hynrei ïa phi ngan klet. Oh, bas jaka ri, ri thah ma. Nga kwah leit ha ri thah em tang ban ïoh bam ïa utu u snow te, tang ban ïoh bam ïa utu u ïor, nga kwah leit ha sha thah. Nga la ïeit ki kyntien ki jong phi ngan bynnud ban duh noh ïa phi. Oh, par ïang khriat. Ah, de, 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 de. Ai, ka bynta ni, Kaba nyngkong nga kwah ban ong i ma Kiki Garrett bad i Wanri ki la dep ïathoh shen hi mynta kane te nga kwah ban ong congratulations ïa phi sha mo. Shisha ïa phi jubor nga la ïeit. Ani ta ka sur. Lem phi thikna ngan bit ngan kta. Ais. Ïeit ta ki kti ba jem ngan kdup ïa phi ha kut sha dem. Nga ruh la kwah samla. Nga ruh nga khlem poi pyrkhat kumne jingsngew ha phi kan bat. Hynrei ki ktien ba thiang jong phi nga kynmaw ïa ki man la ka sngi. Oh, la ktah shuh mynsiem tu. Nga la pyrshang ban wad daw pynban ka dur jong phi ka paw. Hynrei ban trai dei kaba ïeit mynsiem ïa phi ka kyndit. Uf, ka sur te te mo, ka sur te wat leh kai. Ani. Nga la ïeit ki kyntien ki jong phi ngan bynnud ban duh noh ïa phi. Ba ïa nga phi da ïeit eh shisur nga la kmen ngam sngew lah mutdur o ba ïeit. Peit sa. Ïeit ïa nga kumba nga ïeit ïa phi. Man ka por ba nga ju khmih lynti. Jingphohsniew ba nga la ju ïohi ba ïa phi nga la pyndeng sati. Oh. Ba ïa phi nga la pyndeng sati. Sati. Nga te nga la nud ban ong i jong nga ba phi dei ban long ha nga phi la wan mynta mano pat ban mon pynkylla. Kum u kdew ïa ka sngi ba u sah noh, shawei ba phi don ngan sa bynnud, ngan kheit ïa ki sur jong ka sngewdeng, ha ryndang jong phi ba ïeit ngan pyndeng. Ha ryndang jong phi ba ïeit ngan pyndeng. Ngan pyndeng. Mo, ani shisha. Kine sha kiba da don talent, kiba da don shisha ta ka sap. Bad ki kham pynleh noh ei ïa kata ka sap kaba ki don. Ka video ani haduh nga la pang da ka mynsiem, nga la kwah samla nga ruh tang ki kyntien ka lyrics. Ka la dung ani jingsngewtynnat, acting jong baroh arngut ruh best palat, videographer ruh best palat, ki nong edit, nongthoh lyrics, ki nongrwai. Top notch, number one, best palat kane, dei hok hi deserve, dei hok hi ban ïoh haduh kata klur mo, ka views mo, ka da best, ka da best thikna te mo. Baroh hoi na dong sha dong, kiba don ka team nadien kiei kiei baroh hoi ki la pynbiang bha ani kane te ithuh. So ki leit shoot shabar ïa kane ka video, ka mut ka jingpynlut pisa ka la long beit kumne harum hi kein mo, kumne harum beit. Te hooid, ka best bha kane ka jingrwai ka da sngewtynnat, sngewtynnat sha haduh ba nga da pang sha kata ka mynsiem. Ari ka da pang ka da ktah sha kata ka mynsiem jong nga mo. Bad hooid. Ani, best palat kane ka jingrwai. Nga ruh mynta ngan ïa leit noh sha shapoh ngan wad samla noh, ngan text briew noh, ngan wad samla noh ma nga ruh. Te hooid, te ka sngewtynnat kane ka jingrwai ngan sa buh ka link jong ki hapoh ka description jong nga. Te phin sa lah ban leit check ïa ki ban sngap biang sa shisien. Nga tip bun ba la ïohi kane ka music video, hynrei phi lah pat de ban sngap biang sa shisien. Ban kynmaw biang ïa i ba ïeit lade. Ïa kito bym don ba ïeit lade ruh. Leh ïa u, shu mut jing, shu imagine se. Shu phohsniew kai kumba phohsniew ma nga mo, kumba don ba ïeit kumto. Te hooid paidbah, te ngi la poi sha ba kut jong kane ka video, mynta sngi ka la kham miet kane ka video, wat sngew ei re ïa nga. Namar ba don ki jingbun kam hangne hangtei ei mo. Te nga kwah ban ong ruh ka mynsiem jong nga, nga ïeit ïa phi sha, nga ngeit skhem phi don ha ka bor kaba koit kaba khiah baroh khoit. Oi ba ïeit jong nga, puthing jong nga, beautiful jong nga baroh khoit. Oi, te chal ngin sa ïakynduh pat de sa bam bha ka ja. Tum tam kharwit beit da ka ja, kharwit beit da ka doh bung ei. Te ngin sa ïakynduh pat de Ha kawei ka sngi ba ïeit ïeit jong nga ki paralok ba ïeit darling puthing jong nga. Ngai. Te ngin sa kynduh ale kan ai na kynduh ba ju ai man ka por ma. Pak pak ba ale. Te chol nga ïeit phi sia baroh khoit.